ai ngồi yêu play namaru play jingi long play bakrao ai ngồi yêu play namaru play jingi long play obangi donia ke jingkermen ai ngồi yêu play mar dei play boptin bat uyalam ti ke chim ke junga ba pi ba tumjo ba ha ke ni ka por ka bangila bandon ha ke ni ka ying jong ke jingduai ban shakri ban nyiro ba ban ai ngo yu tingai play pi baro ki barabangai ki parlok parjor neru kini ki heb ki bret kilong kami kilong kwa ki kon samla ba kan te ba shudang ne shimentalang hagini ke benta jong ke jing shakri ka banang krishan bo banang ai bor kalong ke jing shakri ka ban kersiu thia ba ka ban ai min semru ya ke jing im ke jinga ba chopi kolering perkhat haki eki ke ba kan jado kini ke di ka por ka bang iyo so sam thia ba ren ka por habang iwan ke di ka jaka ke jing shin habang iyo ye ke ni ka kini ke air ren ka por ka ba pin so sam thia na kam ta ke jongi ren re ke ni ka por ro ngin pet mat kenang ba kini ka ting ke juplay ki yo ban sut ka yo ban so ka yo ban shong ka yo ban trikam ha ka jing im ka jonga bat ha ka jing im ka jong pi ko pa jingi ba habning ngai ngo email play na kam de ni ka por bat kum jo play ha ka ni ka klimat ka ba mata bingi yo atwa bi jilum lang ha ka ni ka ying jong ka jing shakri ha ka bangin shakri email play ha ki ba pun ki menta trying at why bat nganget scam ba men sim u jami betin unyalam ti play na kam de ni ka men sim ki ba kodor kin pa ki bela mi na lagi jong ki ying sem ban poi ha ka ni ka chaka ban play cuma da play haka wei pui ke benta jong ke jing shakri bat kum juru haka ni ke benta ka bangini yo ya ke jing slok ne ka tingga jome ai bo musim ke jome un beten un yam ti bat kum ju na kam ta ka jonga play haka ba un chi lai lu ya play haka jing im ke jing wei pui kana ma ke ni ke janbi kalong ka janbi ke bla ker khu ke ni ke janbi kalong ka janbi ke ba kmen ka janbi ka ban yo ya ka ka jip im ya ka jing im jingi kum ki khon ke jame o trying am lo man tip ka ni ngon play jing ni ki bangen people stang ban yo tia play bat ke ni ka perthai ni lima ke ni ka por kalong shisha ka jing kersen bor ya ka jing ke jong ki ban pin pet ki kmat bakin yam sim ke jiki bikin ngo shme kin pet shme play kana bikin yo ya ka ta ka jing pet mai don rikhui ki ni po par tenum ta shari ki pam shkut ipaning jis kisum jingi amen ngai scam bon playing jungi kham ta mi ki ni ki bla kham he ki bla kham san ki ba ki julai jinglai na ko wei ki jaka shwe ki jaka kham ta mi ki jaka ki ba kham jinga kala ban long ki jaka ka ba pilai ka ban long da ka train lani kala ban long ka flight lani kala ban long da ka nu ka kali ha ba pilai sha ki ni ki jaka ki don kam ban book da ki tiket kham ta mi ki ni ki jaka ki ba jinga bat ka don ru ka por ka bala bo ha ki tu ki tiket kat nu pi don kam ba pin mi lana pila slam kemun katu kali lani ke train lani ke nukunu belabo di kapor ke hapan leyo lana labu ye kapor na kam da ke jinglai ke jong pi ke ban nyau biji min step ha ke kapor pim shimla ban kitia ha kapor ka bapiang kalau balong ha kapor jong ka atlang ka bapialam kai ki khon Henry kensan wan ke jikin dit bo jong pi pet pa ka kapor kala kham ya step kai ka banja pin chule ki baro wala da ki khon jong pi ki dang khamret pin ka siwi ki pinong khon ki joy ngila slam ngini myo shoy ke train dani ka flight ki jogi ngini myo show pin kerki hadu kata namari kata ka por ka labu pilala ban kham slam kendia ka ktin ke jong play ka sti pol chi kinong room alam ba khalai ke khat ba khat wei bong bat ye ke ni khabangi itu ya ka ya ba menta la dap yang ka poringi ban khijoy na ka ba yotia na mar menta jingpunim ka kham hajanigi ya ka ba minba ngilengai pada ke ni bangi itu ya ka ya ba menta la dap yang ka por ya ka bangin khijoy na ka ba yotia na mar menta ka jingpunim ka kham hajanigi ya ka ba minba ngilangai menta
kabang ini wan roa gini kapor ini pusan lang gini kapor kalong kejoy naba kapor kalajan kejoy naba kapor kalajan kini kalong kum kita kajing keseutia kabakan san kabangi haban pulete la kajo kikmat bat bangin pe ayu kaja hakini kisni ayu kaja hakini kisni hangni i gini kin timbang kejoy kalong kita kakentin ban keseutia bat kakentin kaban hukumi ki bangai bangi don kam bangin pek ngor pha bangin pek ngor ki ei ke baja hakini kisni ki ei ke balong ki ei ke buman hatu nak leng jong pi ki bala kham he kham san haba phile serum cheneng tikin mau ne man pek ngor ya ka jinglong ke jingman hakini ka por ke bamta bat haki por ke bala de kan don shibun ke ei ke benta jong ke jingkala kini gidi kita kisni ki ya ke bakhadu kalong ke por ke bae bar ke bajinjar pha ba baro na pedeng jongi ngibon ka neru ki kon samla ki long kpa kimi ni yang dang stem nang ta ki le bantroy ban kita par ki wan andalami bar kata ka por ingka ki kon ru kala duna bha hadu kata kala duna bha kata kini gidi kisni ke ba shitom bha hadu kata bar ke niging dari kata ka por ha ke bangin tip bangidon ha pedeng jong ki nong shot ngidon ha pedeng jong kata ka jing jo ka jing pai jong setan ka bo up ke mangkum lo ha ke ba uriam ban nang ta bo on ringpa ingi sha ki benta ke ba bonjan piju so thone mi kata ka benta ya ka jing up bani ke jing jo jong setan na kam ta ka jigem ke jong apa jong pi ha kini kisni kini ki por benta ka jing ringpa par ke jing riam jong setan kini kisni ke benta kalong ban pin bakla ya kini ki hikai ni ki shisana ka te ki jong play bar kalong ru na ka benta bangin ngai ya ki jing ya thu lupa ki ba lamle ki jing thu lupa ki ba thok ki jing thu lupa ki ba sikor ki ba midonong rem na ka te ki jong play usadan habo yele lani habo ringpa inga ba pi kum ki bangai onuman ra da ki nu ki benta ka bangi nginam kwa henry kum ki bangai usimru na ka te ki jong play ba tun ba ka tang khendian kat nang slam kan nang jingai ni lat nyo na ke ni ka tin ke jong play kata kam dei ke jing stan henry ke jing sianti ke jong sodan ka bo pen kumang yang abade pi kum kita ki kon ki jong play kum ki kon ki jong play ka tin ke jong play nya ke gospel jing Mathaios kalong ba arpsau ka record ka basau ter ko kum ni kalong ba arpsau ka record ka basau ter ko kum ni diu jisu ulia thok bat ulong haki to suma ba unuru onom syukuri pi naba bon kiniwan haka kertengi jonga kidong mangau ba kris ban kin syukur ya shibon bat Mathaios ko siapang kitma bat ki jingpana ya kitma to suma pi bat sko kuslai naba ka dei bakini ke baro ken long henry ka bakut kampat laja naba ka kinjaban riu kan yang yale ka kinjaban riu bat ka hima ya ka hima bat kin long kin nam snew bat ki jingyap themru bat ki jing knyo jumai ha shibun ki jaka henry kini baro ki long tang ki jing stang jong ki jing jinja on ba kumta kini I know ipi ha ka shitom bat kin ya pen yap no ya pi bat pen long ki bala shun ki kinjaban riu baro na ka benta ka kerteng ke jonga ono kamtati shibun kinya thot bat kinya de parlong bat kinya shon parlok bon kinong ya tho rupa ba lamle ru ken mi bat kinya shukor shibun dinmar ba ka pop kalaman bon bat ka jingin ki ba bon kan man kriat nrai jar ubade ni hadu ka bukud utaken uban yo lajim tiye kini ka gospel jong ka hima onyalap aka perthai baro ya ka banlong kajing kla hakikin jawaban riu baro ano kumta ken ja kya bakut kini ke kren shapang jong kisngi kia ki bakadu ladangi long kita ki bala penkre ladangi long kita ki bala aiki la ka jong ka jingem jing show chris ai bikini ke baro ki baja ken long ban pendep ya kata ka jing tho ka bakut ke bangi ngim ni bangi kuslai ke bangi ngim ni basu shapti habangi pe
Saki gue ki jaka, nani hagani ki jaka, nani ki jinglong ki jingman jong kamaria. Henry kenmal, kak tinju blai kong, pakini ke baro, kinja. Kini ki baro, kinja. Mabalangay pendap na kapos. Larang ngapan mo pi, ni shepting no, kum kita ki kun ke jong blai. Ni longken, kum kita ki wei, ki bam don, ya kita ke jingkerman. Ni shibon, jong ke jing sapin sitomben. Haki wei ki jala jong ki ri jongi. Panang ta, haki wei ki ri jong ka putai. Ki bon ki sapin sitomben. Hot, yang lepan pulih mana. Balai begini kita kejing syak prinsipom ben. Kemaru Jisu hilaong bagian prinsipom ben. Na kementa kejong Kris. King syak prinsipom ben. Na kementa kekerteng kejong awang Jisu. Kini ketika wei kabangi idon kam ban skoto ban skop pelai ki paro. Ikin mau hakini ki snam kibla kam hashua ki snam kibla kedon kejingja. Kejingja kabakala. Nganamong kejingja kabakala. Henry kejingja kabakala. Haba kedon kawai ke ying jong kibangen. But ha kita ke ying udon uwei unong yelam udang long samlarang ba. But haba ke lum ha kita ke ying. Kia pelut por da ke bun kenta ajan baro shiski ki pelut por ha ke banya duai. Haba ngelapoi kita ke ying. Ngai kita kawai ki kon jeng prabangai kam simlet school. Ngakali yang balai pimlet school. Nang ta ka kami ko ong em. Ngelio ke jingtim. Wa ka perthai kala janwai. Utaw no hikai wong kumlo. Ong pi ke badang sama. Wat simbriu sho, wat song krim sho. Namar ka perthai kala janwai. Pi ke balai school, dan ka balai school sho. Balai jimot ak jingwai ka perthai kala janwai. Pi ke basang basa haki tanwa. Pi ke berap so, ke berap kuai. Ka simpor ke bot li kisam. Kam dan sho ka jimanto ye pi. Wa pin le ye gini ke benta. Namar ka perthai kala janwai. Hap reng jong ke jinggelang ke jongki. Pa reng jong ke jinggelam jong tau wei. Samlarang ba. Haba kia duai na ka pos ka por. Kini kalong kami. Kablong ka try jong kita ka yeng. Ka ju shat, ka ju tiu. Ka ju penbit penbiang. Ya kini ka bam ka di. Na kam ta jong parok. Bar kai ka bakong. Kong ngashat daur nga. Ngashat ye ka jang, ngashat ye ka jingta. Kila bam. Henry ngama ban mudur. Ba utau khiu. Ula duna. Henry shipor apor. Ula dapia. Oneng kemen step. Utau ngaru ula dapia. Ya kita ka por. Ngam nu benong aingo yu blai. Mar kumnu. Nei kiwan kita ke jingja. Ngam nu. Banong amen. Hello jong kata ke jingi tu. Ka jongki. Ka ba kam kala. Kalong. Ba ka don ka wei. Ka kena kan thei. Ka ba kumba. Kan wei snam. Kan wei snam. Tam ne dunai ai. Ka ei ka ba kile ka. Kishim ni ka. Iben pong ne ka jan ka beli. Ba na ba pong ne ka jan ka beli. Kiong ya ka. Ba ni udai u Jisu. Kipen songi ka peden. Bat baru benjuki. Kia lum. Pelun. Kei ka ba u kuat ya ka ba kakak kuat kipen biang nadong shadong pada kei ka ba kok makakong kile ya kata ka benta kile ya kata ka benta habagi don lagi ka yeng hakata ka jihikai lawan ra ba kei ka ba dum ka dei ka pop hoing school to ya kata ba nunu lani kanu kibo na ka jaka dari ki pong na ka jan ka ba dumrong lani ka ba yong la nga kum ki ka por nga pong na ka ni ka kot ya hapan launo ya ka ni ka kot u don way u samla u pong na ka jaket sni ha bo pwe ya ka jaka la mahamyu u nonyo ya ka jaket sni yong kup na ka janle na unyo ka janle de ha ka ta ka ying ka ba ki shong ma ki ba ki plong jing tuai la don di ki perda pak kita ki perda lis kile kumnu da kita ka perda kamar kia bun la shimmi ki perda la tari ki perda kite ika kli pak ki ko ya kamet namar ba ka dei ka jan ka beli ka ba don ki jinge dei ka ba jan ba do play shibun ki ke heringa ko ban wanra tang kita kenya hatu kini tim dei kita kijing pen bakla ki jong setan
hatu kini kemde kecing penman lah kejung setan yang ngapa di pikul kibangai semua rad kiwai kebenta Henry nak ini kecing kejong play dah kebang tahu samlarang ba ujalam hak kita jaga ujalam hak kita jaga ban perlong jing tuai ban pesngutu bakala ya kita kibriu kebelan hak kita jaga wei kalau kami hak kita juk jaga kadai kalau kami kebang iju ni jok nak kapor kadon apa yang kecing pang kecing sitam kabam jular bunuan jeseng Henry on ingel poi kita jaga tong ngalah klan min miet ki kon ki oi me jigi min miet ila shan ila kemen asnoling ngo kumno da imen sha apa kat bangwan man kapor idon be ya jingkia andala ding kat tu ne por dai kimi yong MP ngadang sitom hangta las ngutu baka de kejing trei ki jong setan kadi kejing trei ki jong baman kajing syukur kajing tok kabam mi dai doriai ban kaktin ka jong blai kabam mi dai doriai bat kaktin ka jong blai kini kapan keluar ya kejing mut kejing perkat namar kim shimla yet dunia ya kaktin ka jong blai ya kejing tok ka bakoi kabam mi don dong remi ai bat kajing shisha bat kaktin ka jong blai Tunggu pen, yang ini ke parsi jong si pengwet kita esoti, kalau ba arpisan ke gospel jong Mathaios, kalau mereka nikong haru ke bakalai,